Kejingwan hab uslap haki kendiat sengi ke beladam kalau nang pen sneudor syuk ya ka long kaman bat pentut ya ka lait kawan lingba ka surok na Laitlyngkot sya Pomlum lenti sya pen ursla da ki Jingtwa khandau tua mau haki babon ki benta ketai ka lenter surok. Na kejing ya cekmat kejing pentrai ya ka de surok kalau pen senjoru ya ki sharing lom bat wan rapat kejing sentut bat len syapat ya ka lenter surok bat penlong ya ka slap ban klong hadu ban dan ki benta ki belajan dekut. Hakan lai pauteri Jemang Arja Arpusan ke Office SDO Penursla Civil Subdivision kalau pakhang ya kalet kawan lingba ketika Surok namar ke Jingma kepala ban jia bat kumju bagi bor company kin yo ban Pynkhuid ya ke Jingtwa bat ban Moramot ya ki benta ke Surok. Hadu kalai puai teri Jemang Arja Arpusan ke NHIDCL ke bapentrai ya ketika lenter Surok kepada si benta ke projek na Shillong Mail ki dang ya le karbala ban penbit penbiang ya ki Jingdon kam kum ke Jing Moramot ya ki benta bajan dekut bat Pynkhuid ya ki Jingtwa khandau. Shushu ki officer na ka Office SDO Penursla Civil Subdivision haka jingelam ka kong EL Warjeri MCS Additional Deputy Commissioner ka East Khasi District kila penlong ka jingkmi banyak baka jing Pynkhuid ya ki Jingtwa khandau baka jing Moramot ya ki benta ka ni ka Surok bakan long ka bakloy. Haringkat kijing maham bagi beriuk kim day bunle Shlur haba Ïaid lingba kani kalenter Surok ka Office SDO Penursla Civil Subdivision kila kentu yakin nong lait nang wan ban long husiar namar ka jing bampat long tikana ka sun Bteng ka ban nakadaw slap kala ban tua bat bu jing ma. Haba tien pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata haba thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya